balai ngut ki khana pule kilaya bat arpusan ngut ki wepat kilamen saw hadin bakawai ka bos kala kompong harat Saman district jong ka Rajasthan ha kasni ublei ong katalong kubon ki pulit kate ka jingja aksiden kalaja ha kapor bagi kena school jong ka school Mahatma Gandhi Ahmed kidang nek syaka tempel Pushara Mahadev Ade Suripali balik piknik daka bos lo ong district superintendent of police Umanish Tripathi ha kate ka bos ki don Henry puan ngut ki khana bat Henry ngut ki no hikai long Umanish Tripathi kate ka bos kalayat bakla bat kalalik kelah hajande Surinal ha ka balai ngut ki samla pule kilayap bat arpsan ngut ki wepat ki khana kilamen saw ha kate ka jingja kat balai punyo ngut pat ki samla pule laphai no shalaying hadin bakilamen saw tang malumala ong UDSP u officer ka char buja station house u Govardhan Singh ule thu balai ngut ki samla pule ki balaklat no ha kate ka jaka na kate ka jingja accident natip kertengkum ka Priti ka Ati bat ka Anita ya kini ki balamen saw lapen kit no sha hospital bat de kimet ya pla IT no sha ki bahaying hadin baladep ya ka postmortem lo ong Utripati la register case pesha ya uti unong nya bos bat ke jing tokit kadang ya syakmat lo ong officer ha kaju kapor umentri rangba ka jala u Bhajan Lal Sharma bat ulat ke jala u Haribau Bagede kilapen pau ka jing sngolam halor kate ka jingja Umenti rangba hakapus jong karensan social media X hakaktin Hindi ulaong tang syuyok jing tip syapang kate ka jingja aksiden la ay ka jing tha ki badan kam syaki buasen sha district ban penti kena ya ka jing sumar ka babyang bat ka baklo ya ki kena ki balaman saw ngaduwai ha utrai Shri Ram ba un ay jaka ya ki mensim ki blaklat no bat ban ay ka jing kot jing khia ka baklo ya ki kena ki balaman saw